Ganja ayu shibit mentakamit ia ka Al Nassr u Cristiano Ronaldo. Namar shibit mentakamit kan seikon persya ia ka waina kitim ka basata. Kata ka Al Ali ha ka Saudi Pro League. Bat sakan notali ki jengel ka don kam ka Al Nassr. Ban kursen don ia ka Saudi Pro League. Teperlok ban tip kambni syapang kata. Baik haduk bekut kanai ka video. Naduk baka Al Hilal hi ka lala ban pelim ia ka damak. Waila not cool hanin kamit. Manta ka Al Hilal ka lalak ban kamay hadu nyopuwi point. Da ka baka Al Nassr katami ka sun point. Kabamot baka Al Nassr hi ka don pa ka chance. Ban Korea ka Saudi Pro League. Bat kam tam la da ka Al Hilal ka drop point. Kabamot baka nang don shushu ka chance ya ka Al Nassr. Handrai banam syan ya tan tang ha ka Al Hilal. Ka Al Nassr ha ki santali ki jingil ka ki bdangsa. Ka don kamban job hadu sautali na ki santali. Ban penting na bahaya ka kum kota ka champion jom ka Saudi Pro League. Bat hapneng gini ki santali ki jingil ka ro ka Al Nassr kan sahaban ni khon ka Al Hilal. Wala da job ka Al Hilal barok santali ki jingil ka ro andrei kanam la ban job iya kali. Bat shibit menta kamit ka Al Nassr kan sahaban ni khon persya iya ka Al Ali. Ka badai ka waina ki tim ki basatar pha ka baki kendu para bayi thang. Haki santali ki jingil ka ki bala dep baki kendu. Mar arsin kilala ban job bat kawai ke jing kai kata habarok ki competition te perlok nakaliang ke jing singo ka jong pi mano ban job ha kana ke jing kun lada ka Al Nassr kala ban job kanang bonnya ka chance handrai lada ka syarem kamot baka habik ban pelim ia ka Al Hilal bat kanderu ban job ia barok South League ki jing kai kat bah ke jing ka Champion League pat hapdeng ka Atletico Madrid persyai ka Arsenal. Menta kidang don ha keju ke form. Kata hakin nyotli ki jing lekai kila ban job. Mar arsin ki jing lekai jungki. Haswa kana ke jing kun semi final.